Khublei phi ki paralok rawan baroh kiba sngewtynnat ban peit ki video notice khwai kane ka channel na la Ri Entertainment. Te paralok mynta nga wanrah biang sha phi shisien pat kane ka video notice khwai. Te paralok mynta khlem da pynslem to ngin ïaid noh shakhmat. Ka jingïakop khwai dohkha kaba et ban ïaid da i trai jong ka pung i Bah Lung Kartongwah bad ki paralok. Ka jaka kane hangtei ha ka pung Saw Shait Shait Ungoid. Ka dor jong ka tiket ka long tang 500 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Bad ka tarik kane ka 25 tarik bnai ba 9, 2025. Ka por ka sdang naduh 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 2:30 janmiet. Te paralok mynta to ngin ïaid sha ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingïakop khwai dohkha hangne ka pung Saw Shait Shait Umoid ka long 50,000 tyngka. Bad ka prize kaba ar ka long 20,000, ka prize kaba lai ka long 10,000, ka prize kaba saw ka long 5,000, bad kaba san ruh kumjuh ka long 5,000 tyngka. Te paralok nalor kine ki prize ka dang don ruh sa ka consolation prize. Te mynta paralok to ngin ïa peit ïa ka consolation prize. Na ka consolation prize ka don 20 tylli. Bad kawei kawei ka consolation prize ka long 1500 tyngka kawei ka consolation prize. Bad ha kane ka jingïakop khwai dohkha kan don ruh ka lucky draw ha katei ka sngi. Yn shah ban buh jaka tang mynstep ha ka 25 tarik mynta u bnai ba 9, 2025 ha ka por 5 baje mynstep. Bad nalor ki dohkha rim yn theh thymmai sa 3 kwintal ha ka 15 tarik bnai September 2025 ha ka por mynstep. Bad yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Ym shah ban bsa jingbam katba ym pat dei ka por ban khwai. Bad lada phi dang kwah shuh shuh ïa ki jingtip kiba kham bniah, lada phim shai ïa kane ka notice khwai, te sngewbha sa call ha kine ki nombar ba la ai harum. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai. Te sngewbha paralok sa share lem ïa kane ka video sha ki paralok ki jong phi, khnang ba ki paralok ki jong phi ruh kin dup tip lada ki kwah ban leit sha kane ka jingïakop khwai dohkha. Te khublei shibun paralok, all the best.